Shubor Nagaslem Jong Nausan Hima. General Secretary Jong Federation of Khasi Jaintia and Garo People Sengkemi uba Eddie Newton Lingdo mentaka sengi ke Henry Terik unok pra ulawan ban play pat ba ya ka sem up kali ka balashna da ka umdu sok khwa unit kumshi benta ka jing ais ngob ha Christmas iki pat ba ka ni ka than bakin yo ban pendan kam ha ka ban up kali bat shong ja that chipor ban light no slap bat kala air Hagani ka sengi lawan badan rengkat lang da uba Louis Star Lingdo Presiden ke FKJGP North Khasi Hills ki wei ki khot na ka sengkemi kinong elam snong lembat kinong elam jong ko umdu sok khwa unit jong ka seng nalor ka jing plipat ba ya ka sem up kali uba Eddie ulo yo ru ban pen scam bat ban pen bam smai kinong elam ge bathamai jong ke FKJGP umdu sok khwa unit hadin ke jingkut no jong ka samai trekam jongki bat ka ban sedang pat ya ka samai trekam ka bathamai nado mentau snem bat terter hadu snem arhajar arpuh nyo haba ajing kran negeri kaskine kalyang ba Eddie Newton Lingdo ulapen pau baga jingla jong ko umdu sok khwa unit ban shna ya ka jaka up kali kan long ka jing mentoy bat ka jing kerkhu yi pat ba nong song snong jong ka than bat pen pauru baka senghi ka de ka bayang na ka benta ki dok ki rangli bat ka juhikai ki bakin ya nya kalenti ka badai haki emlang ka salang bat ban yai kenteu ya ka jat benreo Shisho ba Eddie ulabu ru ka jing kentu ya ki nong elam batmai ka umdu sok khwa unit ba habakile ye gano ka kam ka babha ki de ban sedang shwaning kong na laying la sem pada ki shnong ki tha bat terter haki imlang ka salang bat ha ka than hi baro ka wei kalian jong General Secretary jong ka FKHPCC kan play kani kasam up kali ko basna ka sokhai umdu ha ka jingalam jong president jong ono khas baloi hanta kasni kani kasni ba play lalong ba dala kon pentep ba la pen kam ba ka da ka jingle sofa jong ka sokhai umdu ne ya kani kasam up kali kublai shibot kade kasni kan declare ba ya kani lawan play lala pen kam Akan sim berkajing foto, wasisha, bakapan sim terpilih, ikulah orang yang skam, cakri hak hari, yang ajak pun beliau, pada yang Julai borok kue, lembah kipor, ijinget, bat ijinget penjuru borok. Sing sedang, sing sedang, sing sedang. Long di badan boktam, bahasa sisien video pan long yang kasnak trekam umdu sokhwai. Unit bapin trekam yang nang ni semat, bapribat kan mau kan kasni kan reu trek no opera. Lapan skam pi hakayeng bo new khasi jong kayeng ka bakentang. Kalau badol mas nong sokhwai Beli sibun yang dikai tapi yang nak kayeng dapat bolong new kasih ngom kayeng dok kentang. Bayar pi kita hot yang ke FKHP yang ke FKHP minta layak di like dulu nyolai pasnan ngim Islam cu ban kenjo ya usam pasapau. Kilong diberi ke bahaba pamentang kasih ngayo berpenten semai pi ha kayeng ka kentang kata kayeng dapat yang sokhwai. Beli sibun ya ki perlok di bawah media di bawah mentang kasih ban saki yang katai kajing play yang kajing up kali kumbala kran dai rang wasnong ba kana kaliang kasnong sni kle up kle kwa ya kum kata gaja yeng nama kade kes jaga kamno ka junction nila no pareng ne kalenti ka balong babun isnong ji pelong tai ya jaga up kali masong tenat ya ka jing tri sitom ko jompi jong ka sokhwai umbu net ya ka bakala kan perlong ya ka wei na ka jing kwa jong kini kisan snong sene habai dai ba kata kas sam up kali na kentu hiru epi ba omdei tang ban chna ba kan no nei pet sumar heka namar chna heka ha ka kertang jong ka seng ba ka seng FKHP ha ka nu ka jaga ba ka julai ba nu khot om judai bandon ka daksnio to ai ba ka te ka yeng ba ka chna ye nam ta ka jing smotra jing bha jing song sne ai ka long ba yeng ba khot ka suba ai ka num long wat da ka moi ba pen kam bakla kibrio ai ka kan ba khot marmat ka manusna pilawan pan kecing ram nompo ka district pilawan phone ni ha kong central body pada kan kam di ngasoban ai kulai shua bangan nya ini kenting ngasoban ai kulai sibun ai pi samla jong samla kinong kam jong ka
du so khwa unit ha ka jing erap jong ka not ka ses lala le ki wi ikam ba bhatam mun ta kasno kum bang jong mane ko piton ko munong elam jong ka sang fkhp le kum dukhat ka bani kong galong ba phni ban long ubriu bodan akor swa ka yeng ba ri shoi yeng ka sam la jong ubara shwa ya ka nam jong ka yeng ka sam ba trei ya ka shnong pat kum ta ter pin sala ban jam bat kham trei asha nam ta ri ma jet mutliyo Bagian kamru ki badi ijngai ha kane ka snong jungi khamtam ya kane ka sema kali nama ba gri ki wana yo ki yang hintai jaba uslap kane ka singi ke sho long nada don ka ka sem kolong kai dai ki badi yang ya pi kunju de khamtam ki ba na ba snong ru nada ki wan ru kun tip snong ka ying snong ka sem gam sin bala don ka te kalong ka ba kin song up ande kede kita ka wei ka ba nang jungi in pa ko yung sungu ka ba khawa pi ijngai mun kane nagalang ito nga ang pun tinsu ba na ublay tayo kanda ko na iku ang kasfuka do yapi nado ka body hado district para po kayo ni jumiru ba ublay tayo kanda ko ng kasfuka do yapi yung tayo yung tajong pi kung gini kikam ka ha pa ni uksa ya gibanwan ani hak sakma de kalong kanek kalong kanuksa nam tajong iru ban sa jing kanmao nadangi yung dan chu aparthero unday tu mau nenete ka sema paligas sa kalong mau bana long the way kalong kadak kasin ka ba pila ba na kalang jungi ikit bok ta yang di baron na do central body hadu district para po unit ba blay ta kana on tatpu ko do yapi nani sikmat te nadu te pur hadu menta kajing ya inti jokhi ki samla ki ba panai so ayal de sak sang fxp ni ba kalong ko ya inti de ngaso ba kajing yodam jokhi ki samla kalong ko ba prinsip pencangan ya ka sang fxp hi bar ko wai bat kumju guru hapo ka dot kastil district hapo ka jingilam jonga hoy sibun tili kam nahap ban ekren na ko kapor sa ko kapor kum ki samla ramba ki bakit ya ka action hapo kadong dathan bat khamtam hapo kasunong ka jongi bat ngasur bedong ba ki samla ki bedon ya kata ka jingin kli kinhap hi ban itrelang ba kador wasnong kinhap hi ban itrelang bat ki samla snong bat kisen kumi bat entah takter di klaim dah Muslim na masuk orang ba kana ka jing scam ka jing mai ka jing kalong kumba sud jabing susu nam ta japi samla panyalam nang ne sakmat ya ga sekretari hapo ka du supply unit nang ba nangla menteri kam khampa bat kham panjanai kum ki samla ki bala i ka jing bercepat